kam. Te ïa ki khun ki kti ruh nga pyndap pynbiang katba lah. Nga shu kit da ka ram ba haduh mynta peit mynta khaw sa shisien nga dang. Leh kumno nga pan ram biang ruh ngam shu lah shuh ruh te. Da wat sa sa ngam shu dang lah shuh, nga bylla leit sngi nga leit sha ma nga ïoh shi synduk shi sngi, ar synduk shi sngi nga shu pyndap. Ni. Te ka kata ba ka. Ban bret ruh ngam long la. Ni bret shaei kein kong. Bret kein mano mano ruh ngam sngap kein mano ruh dang rit ine para ruh. I mei jong nga ruh in juk khlaiñ ruh tang nga shu bylla sngi nga bsa hi. Nga bam tang ruh shu la nga thied khaw shi kilo kilo nga ai para. Haduh kan mynta ruh nga shem la not. Nga shu ïam met na ba sngi nga leit bylla leit sngi katba don ka bor ka bor sngi ka bor jong nga kam don shuh nga la tymmen. Nga la dap 6 bor snem mynta. Kat dei ngam shong suk. Ki ma nang jynjar nang tymmen nang jynjar shuh shuh ka jingjynjar ïa nga.